poi ke benta ke balai ke ba ka kerteng ngalabu kikun ke jingshai nilai de pandian arteli ki benta balai poi sebasau ngan sakeli jingkeli ondala det lut menu ki bala banai ke jubab ngan sepet kino ki bala thok kino ki bala singap bha kino ki bala yo singo bha te mentai ni pai de bet chakak jin ke jong blei ke ba phila ban pet no Lucas kala nong ke ba khan riu ka de khat ke ba phra ni pet chatang ki khon ke jing shai an kren ka kubor ka baling kot te ai kan shong sa ha ka jing mut ka do not ke joki teu kan ra jong ula ya ro ya utau sordar bam ho namar ba ula le sian na ba ki khon jong ka ka perthei ki kham sian ha ka pating ban riu hi ban ye ki khon jong ka jing shai amen wat nam sngu tho bak lai ki ni ka khot namar don ki bala kali jing kali yang ai ka ni ka bentai ki ni ka khot ba la ong kum do teu kan ra jong ba uni kan ra ula ya ro ya uni usordar ya uni usordar bam ho ba ula le sian te henrei pinda pet sakani ka khot ka ba khandai kong kum no ngo ong ru ha pi to pen long ya la de ki lok da ka spa bam ho ba onda la poi ka ba kot tin diang ya pi sha kita ki yeng bom cukut hang ni ujisu ukran da ka parsi amen example ngan ai menta lada menta ipen syai menta ide ibabam so meken ba ti labam so meken palat ti ilayo jingpang su ti layo jingpang su batang su kham khia malu mala ila pam biang ti ngapa le sing ade himmen jong pen syai ti ngapa ngo ong yu pen syai bam khnang pin yo kamet ka ba khia amen komot ukran parsi te hakne hare don pat ki bas ngu tho bakla ye kini ka khot ki ong kun no ken ujisu uya ro ya uni usordar pam ho wong kun no ba kin pediang ya pi sakata ka ye bam jukot kabut unong ya lepop pe ba pin ya poi sabeneng pi thrai mi poi hi sabeneng dingin nong snu tho bakla nama ba ngiru teng kum ki briu ni sha yakran parsi kum ta ole kum ta kan man ban nong kum ta don kini ki briu ki ba shudi kia de ong di kia kana man islam nama la thai ta nong wat nong di kia yo pi yak la ong di kan di ban kam islam te han re kam long kum ta man te hang ne ru ni yo i bau jisu ukran hang ne wong teu kan ra jong mulai ro eu to sardar bam ho na bau la le sian ayo baca na ba ki khon jong ka perthai ki kham sian ha ka paleng ben riu hi ban ye ki khon jong ka jing shan te men ta phina pet ye ki ni ki nong to namar ba ki ni ki nong to men ta ki le yo i ba ki ni ki breu ki la ya sian ba ki la kham ya bu ba namar la tip te ki la pen bena si pen bena ko to hayo ru ngala yo sngo ba la pen bena daya bu bha ki mobile daya bu bha ki pisa namar ba bon ki nong to te ki briu ki la kham long shalak nem ki briu ki la kham long shalak te ki ni ki nong to ru ki la kham sham jing e bantu namar bale ba ki briu ki la yele sian te henrei ki ni ki khon jong ka jing do ki long shisha ki ta ki ba sian ki le kum no ngani tho khanai phi ha boi ke jing ja ka ba jaenga ba ngadang shong dukan ngadang ai jing ba me ki briu ngadang set shaw ngadang set fried rice bat kum ta ter utau briu ubalawan baro shita yo ulawan ha ba dukan ka jonga bat u sedang man penbi yang ada ki tien jong ublai upen bi da ka tien jong ublai bat ngaru ngala shimbet ba udai ubriu ba bahana mar menjua ngampat poison ni bat chatai ngadang long sida ba umdai ku menta ngala kham ngala sian nama balaya nanti te andala dap shita yo upan kutia nanga sanspa ula shim ya kata sanspa tambang akne pachim ya kata pisa sanspa na u shim saya ka mobile jonga uangan phone yi mei mo kang khnya umi chabar tengaru ngabun kam kum taban chajing shat hadin nang ta are kum tu tau bri rung shura chapa ngapai chabar dan chu ula to
nani ka khon jonga kamot usatan menta urung hakini ki khon ki jong uban hakini ki khon jonga jingdom kamot ule sian namar balai da sutu yo sho da ka ba pan namar ting ting ni perkhat yong la da pan ni kloi ban ai de ne namar ya ban to te da shu pan da ai te ba pan te mana poi perkhat ban to te hadu kata ki khon jong bomman ki long ki basian te henrei ngahi kai ya phi ki khon ki jong ublei to in long mangi ki ba kham sian ban ye ki khon jong ka jingdom henrei nong sian pat ya ka e ka basniong re to ngin sian ye ka e ka ba pa ka ba ngin yo nong nadu nang ne bat shalan dat ru amen yin long ki basian ba la phi long ki basian bat ki ba ya ha ka jing shisha to ngin nam sha pen bet ha kita ki khon jong ka jingdom dalale ru em henrei ngin long mangi kita ki ban job no ya ki khon jong ka jingdom da ka jing shisha ka jongi ka bangi yo no try jongi ubulong jisu amen ni hak an ya ka jing shisha balada phi menta phila ya ha ka jing shisha ka jong blai hi ya tik tik ka dokum ka tin ka jong blai phim ya chaba ka tin ka jong blai te henrei what happening ka taru la sha shukor ya phi kum bala sha shukor ya nga te wat nom shim da ku wei pat henrei shim bet ya ka ni ko wei ba ka dei ka jing tin ju ya phi amen but kato kabaki kila shim maknaru kanuan pasha pihi but kanuan pairu tang kato henrei kanuan pairu kat kesut amen kata ka dei jing sia wat nom knyam wat nom bang balai bangala ya ha ka jing shisha ngam juto ngam jutak ngam ju shukor te henrei balai pat ba usatan udang yo bantu na gakti ka jonga wat nam perkhat kum ta henrei shimbet ba ka dei jing tin jo nga namar kata ba man yo hi man ket ya uso ubatiang bat kam le la da la shim makna manu manu ru ka bha jong phi te ka dei be ka jong phi hi bat manu manu la ban kata ai kata men ban ni kan ma ko bor ba sha tu e ko to ka mobile phone ka jong ngaru ngala yo biang hadin sau post ni nama ngala duwai ngala ong ba ngam juto jono wat chitinga ngam jushim ngabat ya ka pisa jing ai ngu henrei shipho tingka ladanga shimru danga poi hayen ngala thap bijli no ngam jukta te balai bu setan uyo bantu ya ka jonga dalele nganom yang bahaba ngala duwai bleru la pen thai pat ya ka mobile phone ka jonga hadin sau post ni te henrei nakabenta ki bom yo shuru wat nam perkhat bakla shushim bet bakade ga jingten jo ya pi bat pin sa yo pat ka bakam best ka bakam krau bleu nang kurku ya pi bat la da ka ja kum ta ha ka jingim ka jong pi ru kan mau ya kan ni baro wat jutem dalele ru em ngasi ke ru ngasi jutem ki preu ki to ki bam bisa danga kat no namar nga ya hi ha ka jing shisha ka jong blai bat ka jing ka jong blai ru ke hikai yangi bangin nang ban kurku ya ki bat tem yangi namar kata nga jule kuno nga ju kurku ba yaki bat namar banga kurku yaki kamut kawan hi ka jing kurku shagi te kan mau barabor yakni ka wei bala na phila ya hi ha ka jing shisha la da ki bre ki les ni ya phi kurku yaki bat phin yo hi ya ka bai no ka jong phi amen de phin da pet menta ni i ba ba kini ki khon jo ka jing dom kile sian hado kata-kata ba wat ya ka jaka ka putaru ka ba ki shuai snam henrei kilet ban le pom no kilet ban tho ban shna ya ka duler ban shna ya ka jaka putala de kile sian kumta henrei wat ai na pedeng jongi ki ban long kita ki ba khong ya ki khon jo ka jingdom na ma ba ngayo i ya ka ne ka jingle om dei re kita ki bom pat long kristan henrei ki de ki long kristan ngin nam ya long kita ki ba kwan spak ya ka spak ka bom dei hi ka hok jong ya man ngin nam ngin ket mau hai ka ni namar balai namar teng teng ni ha ka balang ngila klat ban hi ka ya ka ni sno ko ba ki ni khon jo ka balang kinom don ni ka ni ka jingkwa hanrei ki dei ki khon jo ka balang hi ki be ya ni ki jaka ki puta ki be ni ki ye ki sam bat ki be ya poi sha po ka yeng kashari ban ya kini eki barokoi mano bade kide ki khon jong ka balang namar kata kum ki khon jong ka jing shai wat ju kwa ya ka bom dei hi ka hok ka bha la jong amen wat la da ka dei ka bha jong piru la da pidon chibon pila ban ya sabru
Namar ba ting lada ya kren ngakwa ban kren ya kini kebentak nang ba pin yo ya kata ka jingshai ka jung kres bakan don hapo jong pin namar ba ting kum mangi ki khon khasi ting ki kimi ki pa kim de ki bala it pala di uplay ting ki la ai lo ye ki khon kan thai ting ki la ai lo tai ki khon khato ye ki wei pa kim ai hare nga te ngong yi me lada yi me yi pun the chaka puta ya ngi ki khon ki ti paro khat ki ba de ki kan thai ya ki shin rang ru de ben pun the lang balai de khon tai kan thai ki shin rang ru ki de ben yo ben ta lang te lada pi kum ki khon kan thai shin rang pi don ye ta ka men sim ban ya sam lang ban ya ben ta lang ka mo pi de ki khon jo ka jing shai ba pim long ki de ki khon ki ba kwan men toy amen Habang ni long ki khon jo ka jing shai ngim chu de bengin ya kwa pala hin re ni yo i men ta wat ya ka bom de ka bha la jong ru nga yo i tang han ha ma pat kat no tli ki ba wan man pha du wai ban ong ba ya ka jaka jong nga kila shina da ka ba thok bat kila yo no kila shim no kita gi bom de hok Tiwan ay na pedeng jungi bangin don kum kata namar bon sin kanika men sim Judas karung hagi khon Kristen tang ban yo ya kaspa kinuat ban dino yo try amen namar kata nginam long kita kiba kwa ay ki barok hay hanrengin long ki khon jo jing shai bargi ne pet shu menta Yohanes kalnong ka bakhat ar ka khat ka balai kun riu Don ha kata ka jing shai tu yang nget ha kata ka jing shai ba pin yo long ki khon ka jing shai amen kat ba phi don kata ka jing shai tu yang nget ha kata ka jing shai ni sngo tho ka de ka tien ka jong blai amen ka tien ka jong ni ka tien ka jong blai ka de ka jing shai ka jong ni tengam tek sengap ha ngam tep na pedeng jong pi baro hang ne pi don ne em la ka jong ka tien ka jong blai number la da pi don chi phau ngut ha yeng ken ma ka bible ru ka de ban don chi phau tli amen palat ya kata la da don ya ro yu try tamba om de ban duna pi ki pa pi de ban don ka jing kit kri pa I wei khon jong pi nat do badang red pi de ban hi kai ba kin puli ka tien ka jong blai các tin cái dòng play cái này bạn nhọ chắc cái khôn cái dòng phiêu sẽ tân nông nhọ cái khôn cái dòng phiêu bên tay cái khăn đang pras nam chỉ post nam khát với khát ăn khát light nam là ngọc how drugs play các tin dòng play cam xem là đơn haki amen namar kata phi hap ban pen thiet phi ki me ki pa kan mau kat nongut phi dan hayeng ka bible ka de ban dan ta bat la da tam ru ka bha tang ba om dei ban guna bat la da các tin cái dòng play khát don Pi hap ruban pule, amen. Om day tang balad don, pi mut labu hapo jing tia katu ka Bible, kalalong magic hi, bakan lay ay kanom lay ay lenda pi pule ya ka, amen. Pi hap ban lay ay namar don kibriyo kiba shura ba ya ka Bible bakan long jing ya data mam ju pule pa, ra ba ya ka Bible ka chabalen. Tingala ong hi ta ibriyo, lada fi ra atifin, kabut katu ka japin nambam pi wara kelas ye pi kedang hi. Thì ông em ông học ra tên ngà bám tên các tin trong lên là phi ra tên phi haban puli tên tên phi chura ác cha phi lên phi ra ta phi puli tên kata tên ka bom don nong rem ken tên habani don ni các tin cái trong lên ni hap ru bangin puli đây ba kala don các tin trong lên kala lên hi na dong sedong ni haban puli ban le e kata bat kan sa le e ha ka jing em ka jong ni amen namar kata phi haban Puli bahai kak tin ke jong uble bat lada pi puli bat lada pi le pi long ki khon jong ka jing shai amen te lada pi long ki khon jong ka jing shai ngap ha kani pi duna ha namar kata nga ha ban kran ni kani pi duna ha do kata uble ulang aya ka jing kit kne ya pi sia baro kum ka kme bangada shim hiru ya ka jing kit kne ba baro ki bala wan man ya shambat nga Wat lada ki wan jinga seng hang ni ru hisim ba kilawan nga don ka jing ke kre ban duwai na mta ka jongki ba kin yo e ka jing ku te lese pi perkat balai hadu menta ngam pad yo mat e ka ta ka jing ku hoi lese pi la yo hi kin biat pi pad yo
หอยยิมโยนรถฮีบาร์คอยกับใบฮีดักยิมฮันเนียประเทศอินดักดันกัมฮีเสียกเอแต่ป่าอุบเล่รูละนางจูบับฮันไรก็วิ่งกันองยพีละดับฮีดอนยกักจีนก็จงอุบเล่ปะละดับฮีปุเล่กักจีนก็จงอุบเล่ก็เป็นนิ่งกองพีดิบันลองกีเปรี้ยวกีบับยังปอดเห็นไหมนามาทั้งนี้ไงอีพี่ลองกีบอมยังปอดและเซพี่ประกาศโอ้กับเฟรชวอลเชฟกระดานฮัดูชิกันตาmga ong menetang la dadon Bible presentation kandon chiteng kenta tehre man laka tayo ngidon be shikenta kiberkat om lele man let do kam slem henre hitep kapor ban mani kadi kapor ka bani ai show blay kapor ka bani ai ka tin ka jong blay kadi kapor ka ba ublay u ai show pi ban kurku amen kapor ka pi wai ro kadi kapor ka pi ai show blay tela pi ai show blay ublay un ai kapalat ye pi te henre rai show blay pi mai pi sunan ta ban pan kuno kala ban long ni lada don ki ba wan man la ka sngi ban ti jing khang ha ye jong pi ban man pan jing pan nga nge tha ko be ka sngi phen sang ya ikete ki bleu amen hanre lada don pat ki parlok ki ba ituri ai pi ai ta ya ne kata ka jing de parlok na pi i bom don ka jing khwan man toy ka don ka jing ya tre lang amen te pat ubreu ru dei ban don ka jing ya tre lang amen hanre ngala ong shi ong bat nga hapan yai ong balada pidon ka jingit kle na ka banta yala di pidon ka jingit kle ba pinyo jinggur khu na ka banta ulok jong pi nam ta ki khun ki jong pi nam ta ka ye ka sem ka jong pi kan ma pin long ki breu ki ba biang por amen pidep ngal le ji sen ba nga shi kenta man shwa ngala poi shwa shi teng kenta ru tamba nganom slam nga kham ba ha ba ngan up shi kenta ru biang hi tamba shi minute rungam de ban slam tela danga slam na mapangawan na wai pa kajing shakri te kata kam lele ublem thawe kata namar kumeneng lawan jing shakri shwa te marsin wai ni la ya mi hi burbut daka kali ni la poino hi shato ni la slam san minute tamba kato kam dan jing kata hare ha pi shu mi bet hi na yen pi kam let che taru pi slam kata te kamot phim ye yo blay phim de ki khun jong jing shai ka khin jong blay kam ton happy na bala ka khin ka jong blay ka don happy kamot kam sim jong phi kala shu nga pisa ban up ya to ka por ban lay ka to ka por kam poi shu ngala kwa ban lay no phitap ki pre ki ba kwa ban poi sha ka yin ka ba khoi ka ba kan tang ha ka por ka ba biang ngan ong ye phi ki ji pre ki ba job ye ki jing pun jo phin job ye ki jing pun jo phin ban long discipline ba blay jong ye u blay u ba biang por ha man bat habangi shong ha ba jing sang ngi de ban long discipline a ble be jong atu mak inga menta ka singa khlam poi perkhar ra ba i basan inum van ra ban krente na ba ngam jute jan ra kumni la da ngam a jing krente nga dan dak wei pat ka jan ka ba nga shutak tu sa ba ka hap no la da nga a jing kren te dala jan long jing sang ngadang mi ban let ban shim ya ka jan bangan tak na ba kam suk re nga hanre ngari ka bri ko discipline ha hanre menta ka singi ngala hami sto na ngam poi perkhar re ba inum van re te hanre nang ni shakmat kani ka de ka jing sneng yang nga baladang a jing kren ngam a jing kren ngalong ready bet namar ba kamlong ka ba itnat hakmat jong ble ba niya khi chane ngene khi chatai let chaba let chi sin labiang hi kai lu pai gi khun nando na yeng ru phi gum ki me ki pa hi kai bhai gi khun ki jong phi ba kin long ki ba discipline phi te pu ble un ju pa ya ba wei pa wei ka jing ruai ka jong phi ki jing ruai ki jong phi kin long ki ba kiu stat hakmat jong ble teng ki ble ki prakhat be tang ki pop ba he han ri ha ban check ki ba ret ha ka jing ka jong ni te phin long chi sha ki ki khun jong ka jing sha ba ngani thoi phi ki khun jong ka jing sha haba piyad haka jing shai we are ubo amen we are ubo hare hajase hajing dom shuplem ya kan dikala chuyat la phep ya or luman shu dom ka klor ka benar umdan chuyat haka jing dom ka jing nut saw ka bajur man namar kata la phi long hi ki khon ka jing shai pen like na ka jing saw ka ba kin jaman se pen like na ka jing pen like na ka jing jing ja namar pa piyad haka jing shai namar kata to long ki khon jo ga jing shai hai baret da chat ba kum no phi yai kum no phi kren kum no phi le phi ha ban long ki te ki khon jo ga jing shai te nai baret hi pin sala ban le ki pat ki ba kraw man namar kata to long phi ki khon jo ga jing shai pa phinam gor phinam ha
ชนีบัชไตบัดนี้เนี่ยเป็ดมันตาเอฟเอสกัลนองกับบัสันกดขดกับพระนามาร์พิลาจูลองมันโนกะจิงดมฮันเรมันตาพิลองกะจิงชายเฮาตรายตัวยาเตกุมกิโคนกะจิงชายนามาร์มันโนพิลองกิโคนกะจิงดมฮันเรมันตาพิลองกะจิงชายเฮาตรายตัวยาเตกุมกิโคนกะจิงชายบนพานาประเด็นจอมพีงานอมโยกระเต็งเสียชักฮียาลาเดชิเมมันโนพิลองกิโคนจงกะจิงดมเตเดี๋ยวเลยช่างกายรู้แต่ก็จิงรวยประเทศเห็นไหมฮันเรมันตายกี่ลองกี่คนจงกับจิงชายสิ่งข้าจงอาคุณเลยยี่กุมน้องยี่แหละจิงรวยกอสเปลยี่แหละช่างกายจิงรวยกอสเปลพี่อยากขอเนี่ยพี่อยากเขาไว้อายุกอสเปลคำว่ายี่ละลองกี่คนจงกับจิงชายฮันเรก็ลองแค่เอกับบัสเงาสิบันนับเร่งจงยี่หังเนี่ยใส่เช็คยาละเดบริเป็นเปล่าเองอะนับเด้งจงพี่หังเนี่ยฮันโดมันตาพิมปัดยาดิลิยาคีจิงไรประเทศนากีโฟนกีจงพี่บัดทำพี่เล็ดเช็คยิงเขาไว้เช็คยิงเงี้ยขอยิบลาเล็ดยังกระตายี่รุ่งยี่ดังเดินยี่ปาร์ล็อกยี่ไปดังลงเรียวประเทศเกียร์เต็มอีกจิงไรประเทศยิบลาบางยินเล็ดขางห้อยยี่ไปได้ปาร์ล็อกงานฮิกายคำลงเตละแบบกินเงี้ยอย่ารออยู่ไรกินเงี้ยงาเท็ดตีนามาบเลยนามาบ้ากระช่องกำมอนจงกี้มั้ยเต้นไรกับบัสเงาสีกะลองบานะประเด็นกี่คนจงยี่หังเนกับบัสเงาสีกะลองบาฮาบายาวันชะกะยิงกับจงทรายรู้ยา enjoy เด็กจิงไรทรายฮาบาเล็ดชะกะยิงจงคิดดังได้รู้ประเทศรู้ยาชาเด็กจิงไรประเทศบัดฮาบากี่คนรู้กี่ยาชากี่เมรู้กี่ยักมันกี่ริงวิดีโอกี่ยักมันกี่ริงวิดีโอituกี่คนอย่าโบลังบัดกะจิงไรประเทศอย่าโบลังบัดกะจิงไรอุบเลยเตงาลงกุมกะขมีกะจอมพี่กะบอกเลยไรกะจิงบักเลงาดอนกะจิงบักเลกะจิงกิบเคลนาบัดกะจอมพี่ดากะลันตีกะจงไตรบอกเลยลบุเองกะกุตะกะชักรีกะจงงาหับันกองงูอยู่เตงาสเงาซีบาพินลองฮักตะกะรุกอมเตงาควะยะพี่บารอโตพินกะลากะบะหมดเนาะมันตะกะสงีดากะจิงเอ็ดงาครันยะพี่ดิลิลอดกิโตกะจิงไรประเทศบารอค่อยกิบัดดันหากิโมบายโฟนกิจอมพี่บาบากิคนกิจอมพี่กิยาชัดสงบหาบันฮิกายกีนามามากีบัพลีกิปัตเตไปเองกับบอร์กะดังดันหาพี่กิกมีกิกปานามาร์กะตาวัดนมยักเละลังยากะบะกินจับเลยบัดยากะบะกินจักสวยนามาร์พี่นำยอมาจิงกระคู่เอรูเอ็มนามาร์พี่ยังอีกับประเทศมันละกะสงีอีตั้งกะจิงสเนียวกิจิงปังกิบะบอนใจฮันไรกิตาฮีกิบะเยียดอยู่เบลกินไล่ลุดนาทีตะกี้เอบารอคอยมันอุบเลยอุดรบัญญัติได้พี่อุบเลยอุดรบัญญัติได้พี่นามาร์กะตาวัดนมยักเละลังบัดกะเอจงกันนี่กับประเทศแต่มันฮันไรพี่ละลองกี่คนจงกะจิงใช่ตัวพิญญาก้มกี่คนจงกะจิงใช่กะจิงยาทักหากิดูการกิจอมพี่รู้สต๊อกกะบะเอ็มกะบะหอยเตหอยนามาร์กะบะตั้มนักกะตาบารอกกะลงกะบะสเนียวมันนิดยาหากะจิงชิชาเที่ยวเปลรูนยัวเกิดมันกรุคู่อย่าพี่ลังบารอกบัดนี่เนี่ยเป็ดมันตากะบะขัดดงนี่เนี่ยเป็ดนี่กองเทสโลนิกากะลันน้องกะบะสันกะดูคอดกะบะสันตีนามาบากะเตียนกะจงเปลคองบาดอนกะบอร์เฮาทะเลอามันดอนกะบอร์เฮาทะเลตียักษ์นี่กะบันตางaquaบานิยาปุลีบารออินยาปุลีลังเกที่วาระไบเบิลลาดาพิวันพิมวาระไบเบิลเตงาลาจูอังบารอบอยาระเอกะไบเบิลแต่ตัวมันชูเป็นปุลีมังอาสบุตนาดินจงอาบัดองหันนิวเซียนบัดไซยาปุลีลันดัดยักษ์นี่กะคอดไบเบิลบัดพินสลองชิชายกิติกิคนจงกะจิงชายลาดาพิลองกิตากิบัดทรังชิชาบัดลองกิตากิคนจงกะจิงชายdengan penpuli ke angkum no naba pilong baro ki khon ka jing shai
Nabapilong baro kikun ke jingshan. Bat ki khôn ka sngi. Pakikun ke sisi. Nyim long na ka jong ka met. Nimlong na ka jong kamit. Lem ne na ka jing dom. Lemne na ka jingdum. Tene phule biang. Naba phim long baro. Nabapilong baro. Ki khôn naba philong baro. Nabapilong baro. Ki khôn ka jing shai. Kikun ke jingshan. Bat ki khôn ka sngi. Pakikun ke si. Nyim long na ka jong ka met. Nimlong na ka jong kamit. Lem ne na ka jing dom. Lemne na ka jingdum. Naba philong baro ki khôn ka jing shai. Nabapilong baro kikun ke jingshan. Bat ki khôn ka sngi. Pakikun ke si. Nyim long na ka jong ka met. Nimlong na ka jong kamit. Lem ne na ka jing dom. Lemne na ka jingdum. Naba philong baro Nabapilong baro. ki khôn ka jing shai. Kikun ke jingshan. Bat ki khôn ka sngi. Pakikun ke si. Nyim long na ka jong ka met. Nimlong na ka jong kamit. Lem ne na ka jing dom. Lemne na ka jingdum. Naba philong baro ki khôn ka jing shai. Nabapilong baro kikun ke jingshan. Bat ki khôn ka sngi. Pakikun ke si. Nyim long na ka jong ka met. Nimlong na ka jong kamit. Lem ne na ka jing dom. Lemne na ka jingdum. Naba philong baro ki khôn ka jing shai. Nabapilong baro kikun ke jingshan. Bat ki khôn ka sngi. Pakikun ke si. Nyim long na ka jong ka met. Nimlong na ka jong kamit. Lem ne na ka jing dom. Lemne na ka jingdum. Naba philong baro ki khôn ka jing shai. Nabapilong baro kikun ke jingshan. Bat ki khôn ka sngi. Pakikun ke si. Nyim long na ka jong ka met. Nimlong na ka jong kamit. Lem ne na ka jing dom. Lemne na ka jingdum. Ka ting ka jong blai ka ong phim long na ka jing dom han rai philong ki khôn jong ka jing shai. Amen. Ong ngalong ki khôn jong ka jing shai. Ngalong kikun jong ke jingshan. Ngalong ka khôn jong ka jing shai. Ngalong hu khôn jong ka jing shai. Pila balong tao shin rang ngalong khôn jong ka jing shai. Ki kan thai ki dong ngalong ka khôn jong ka jing shai. Ngalong kikun jong ke jingshan. But the shisha long pin du wai man la ka sngi. Pin kran bet ya kan ni ka ting ka jong blai na ma ka ting ka jong blai. Khong ba don ka por hau thle. Probab khat pra wei la dang am bakla. Hoi kong no ka jing yap bat ka jing yen. Ki long ha ka bor u thle bat kita ki ba yet. Ya u kin bam ya u so jong u amen. Namar kata pi hapan pla man la ka sngi ba pi long ki khôn jong ka jing shai bat om ta ba pi pla ru pi hapan le ru amen. Te kum bangala ong ye pi ngawara ka jinghikai ka paling kot te ngai ka rung ha ki jingbot ki jing perkhat ki jong pi ayu ngala hikai ha ka ni ka jan men. Te uble unyo ban tur khulang ye pi baro ban ngin saya penkot pak dala dep ka Bible presentation ka bynta ka basau amen. Bangan sekali